Ubatitas Khan CM ke GDC ulay thu bon salum ye ke jelang ju ki rang ba shnong ke Shillong manekran halor ke jingwan poi ki phetwir na Manipur shakani ke dong ba lawan ke do hang ne be ki phetwir na Manipur ki lawan phedre shamadan riting hakini ki singi bradak hadin blami ke jakul mar Manipur hakablami ke jingsha pniap ke jingsha thangyeng thangsem sha thangyeng mani ber ki we de ke jingja namar ke jakul mar na kaliang ke chunga ngala ya kren hapo ki khot trong cái step committee ha ka bede ba ka jing wan kerthap jong ki briu ki madabar kham tam ha ki shnong ki dong ki bahap po ka source lo te na bede ba ka liang ka bede po madan riting ngala kentu yo siem jong ka himamilium ya ka ba un khot yo rang ba shnong jong ka madan riting man kali halor ka jinglong jingman ha ka te ka kham tam ha ka bede ba ka jingwan jong ki briu ki banabar kumba pi ki belawan ban syong wi tengen ha ka te snong tina ka bantapat ka jingya bit ya biang lang haman lagi snong nga la khot ya ka jingya lang jong baro ki rang ba snong jong ka sorslong la arpu sauterik ha ka por sibeje apo conference room jong ka Hasil Autonomous Council ya ka ba ki notice ngin sa penpoi hakini kisngi na kabanta ban yak selok ya ke jinglong jingman jong ki snong ki thau kham tam ya ke jingwan kerthap jong ki babun ki briu ki banabar ki basuan ban songwai ki basuan ban rung ban haki snong ki thau ka ban long le si ka jingwit hadin habut dina takadaw ngin sa ya discuss pa ka to kisngi ki banta ki bangin le kham tam ban te lakam ya ka jingwan jong ki pri na bar haki di kisnong ki bahap apo put sam jong ka district council apo social ti ngam patip na ki yo bor ban le ya kata ya ka bakin khot ya ki bril jong ki bakin wan haka ni kari ka jongi den rei lakum nukum nuru lada kalong hadin ba ka situation apo Manipur let's say kala long back to normal nasno baka de ka kamram jong ki hi ban pha biang ki chala ka jong ka jala imat kini giwan sini khlam chung tep jong ginong lam snong kum ba paw no kecing keren jong ginong lam snong jong madam tin bakdang mo em ya kani kan sa syai ha ka jing elang ka bangin khot ha ka ap sautare na try kita baro kin sa syai